Ngai kublay fi baro ki basngap e nega ketin ka tsungublay lang baga ka channel. Ban ngai ngu yu blay ru ba open la inga de ka jing ai ai ka jung u ban sam ye ka ketin ka tsungublay padeng jong fi. Ngai kublay yu fi ka kerteng ka jung Jesus Christ. To blin ker khu yu fi ba de ka yeng ka sem jong fi baro. Ka kubor ka bang kwa ban sam padeng jong fi. Ban ngai kerteng ne ka kubor ka takalong ula duno e ka bor hapadeng jong ka jing shekri. Lani ka jing duno ye ka bor ka jong blay. Ngan pensionong rim ye ka jing kren na ka kitab baar kis im kalanong ka ban riu ka de khot ka basau ka basan. Iktin ki baong kumni. Onda kila ya poi ha Jordan kila ya pom ding Henry katba uwei udang khet ya ubim usdi ula hapno hapo katba uwei udang khet ya ubim usdi ula hapno hapo Di shua bangin ya pusani gani ka ketin ka zoblay e kwa ban ongkum ni haka jing shekri ya ublay lani haka nuka jingle ya ka ban pensngo bha ya ublay ka ban ningkong ngidon kam ya ka bor ka zoblay ngidon kam ya ka bor ka jong men sima khoi zoblay wapsun Paul wong kum ni haka shiti ki Filipi ka long ka ba sao ka khot ka ba khat lai ngala ban le ya ki ai baro da uta uba pensat bor ya nga kabamun wapsun Paul ula ban le ki ai baro da kata ka bor ka jung ublay ka badon hapo jung u da ka jing pensat bor ka jung men sima khoi ula ban le ki ai baro haga gospel ka jung Yohanes kalnong ka ba khatsan Jesus Christ upen seriem yangi kum kitnan kat ba mau kum uding ba haga ba Jesus Christ wong kanu ka tenat ka bom yaine how met ba kata ka tenat kamla ban seiso Henry ka tenat ka ba yaisa how met ba kata ka tenat kan seiso shibun kabamot ba Jesus Christ wong susu ang ni bakrem mga pimla ban le ruem kabamot ngimla ban seiso klem kata ka jing pensat bor ka jung men sim khoi klem ka bor ka jung blay nginomla ban le ruem u Isaiah ru ukren kumni haga kitab Isaiah kalnong ka ba live kundai ka dekhot ka ba live ho live way wong kumni wat ki rang samla kin du bor Henry kita kiba ap kmi lenti try kin pent my bor kabamut hangni baka don kapor haka jingyai ban shekri ya utrai don kapor baka bor mensim ka hiar don kapor baka bor ka joblay ka duno nangi naraga daw ngi hab ban check yeladi ngi hab ban wat yeladi ban tenju yeladi la kata ka bor bakin jaman sim kadang don na em po jongi nama don ki bala duno e ka bor ka joblay don ki baka ka bor mensim kala hiar hapo jongki Henry ki persanghi ban yat soprang ki persanghi ban sekri ka kam ka joblay wala da ki snotho ba ka bor kam dan su apo jongki dene daga daw kensan kawan ka jingkelon kensan kawan ka jing syak job hangno ni sa lengo balai ka daw ni syam ba om sim la pentemai bor ingi na daga daw la deni snotho ba ka don ka jing hiar ha ka bakin jaman sim ka don ka bor ka joblay ka duno nangi ngidon kam ban pelat por kenang ban song hagi kicat ke jungu trai ban ap ya ke jing pensat bor ke jungu blai bang nginom pat mi nang ta tat on dangila yo ya ke jing pentmai bor biang ke jungu blai sahisen ke jing em jongi namar nginom sakriyo blai klam ke bor ke jungu blai tungin ya phai do ban nga sine ke ketin ke jungu blai ka bangila depan puli menta hapdeng jong kane ka jing ya trei ke jong ki ka kam hapdeng jong ka jing shirhem ban trei ka kam uni ubapom yau to ding udang ket yau to bim kensan uta usdi ula hapno sapa kabamot baka benta ka ba kongsan tam kala hapno uta benta jong to usdi ula hapno sapa ula slot tang uta ukli sa satang ujingban le yu tau tang ujingban lahi ban pom ite ki ding do tau jingban utau benta uba kongsan ula hapno sa utau jingban kani ka penken mau yang hiru bahaka jing sekri ya ublay
lani haka jingalam ya ka gospel lani ka jing hikai ya ka ktien ka chung blai compare katno ki bang katno ki snotnat kata ka jing shekri blai lada uta ubenta jong usdi ula hapno uta ubenta ubakong santam ula hapno ka bakren lada ka bor ka chung blai bat ka jing pensle ka chung blai kamdon su hangta kata ka jing shekri kamdon su ka jing seiso ka bashisha namar ka jing seiso ha ka jing shekri de haba ka bor ka jublai ka don de haba ka jing pensle ka jublai ka don hangta tong ini pet susu ang ni hadien bau news di ulaham bat ka rukom hap jong news di ru kalong kensan haga por bompoi perkhan la pensuki de ka kam ka ba kiki trai bat ka jing hap jong news di ru kalong kensan haga por bompoi perkhan kani ka ai jika yang ngiru bonsien mangiru ka juja kumni baka don ka por baka bor ka jublai ka suja kensan nangi ngi su telot kensan haka jinglong mensim ka daw baro hi kami na ka jingle telot ka jongi haka jinga dei baru blai de namar bangim ju yet yelde ngim ju wat yelde nangnu kata ka bor ka jungblai ka hap nangi nangnu kata ka bor ka jungblai ka kenria nangi naga jing le telot haka jinga dei baru blai bun sin nangta ka bor ka jung blai ka juk kenria nangi nangta ka juk jing pensle ka jung blai ka juk kenria no nangi dene ka daw ngi lingo ngi kli jing kli balai ngi long kum ni men suangi seiso aka jing shekri mentangim seiso su men suangi dap da ka bor ka jung blai mentangim don bor ban shekri blai men suangi shirham ngi pluk men sim ban shekri utrai heri menta kam don su kata ka jing shirham ban shekri utrai naga daw ngi shem babun sin kadon ke jaka bakane ka bor ka jumblai ka kenria no namar ngila hap hangnur hangno ngila le pop hangnur deina kata ka daw bakane ka kenria ka bor ka jumblai na ka jing em ka jongi tongin sumar yala de tongin yet ba yala de bakane ka bor ka jumblai kam de ban kenria nangi tongin check ba yala de lada kada ka bor ka jumblai kam don su apo jongi ladangi persang banle ya ka kam ka jong blai klem ka bor ka jong mensim khoi klem ka jing trei ka jong mensim khoi kata ka jing persang ka jing kalong lere kalong thik kum u samson pin puli saphang u samson haga kitab nong bisar kalong ka khat riu ka khot ka bar pho ondala otno ya usnyu jong u samson ka delaila hadin bakalayo ban kino ya usnyu jong u samson hadin ba u samson usakan oi haka jing pensoi jong ka delaila ban ulayo thia apne jong ka delaila bakal delaila kalayo ban khap yu snyu jong u samson mara haka haus snyu jong samson kan ka bor ka jong blai uneu samson hadin ba uyo thia hangta kas delaila ka kersiu yu ka ong yu samson kong khi no pek kidi kinong shun kilawan ban yale eme Samson uyeng George nang ta umot ban kenter ban yale iki Filistia. Hada ka por ka ba uyeng udang perkhat ba ka bor ka jong blai kadang don hapo jong nada ka daw ulet ban kenrup yaki Filistia. De onda ula kenrup yaki usem ban ba usabat trat pen ban de kisipai jong ki Filistia. De hangta usngotu ba pleng ka bor ka jong blai kam don su hapo jong Samson uklempoi perkhat baka bor ka jungblai kala kenria no yu to sngusi kalong ki Filistia ki kem yu Samson kila penon kam yu Samson bantrei ka kam bantliat kau Samson ha ka jing shisha ublai ula khot yu ba unlong ma uta uba pendap ya ka jing tmu ka jublai Henry namar ka jing duno ya ka bor ka jublai hagi kti ka jung Filistia kila penan kami kum umasi utrai ka kam kum umasi ubat terlihat kau ya kinong shun ke jong kata ka de ke jing jaga bas ngosi hau Samson namar Samson ulayai klem ka bor ka jong blai manga phiru wanom yai klem ka bor ka jong blai tonginom sakri klem ka bor ka jong blai ngidon kam ya ka bor ka jong blai tongin pet susu hangning yo sagawi pat ka jekai kata kalong marsin hap uni unar uni usange no na kata ka batre usnguthu batang uta ujingbat umla ban leye ruem
kat baki nong trei gospel ki shakri ki jong blai hini ki sngi wala de ki snuthu ba kim don shu eka bor ka jong blai ru henre ki persanghi ban ya shakman ki persanghi ban le eka kam ka jong blai klem ka bor ka jong blai tang no tau jingbat ki persang ban tiet iki ding kata kam don jing mi e ru em la de ngi snuthu ba ngim don shu eka bor ka jong blai ngilai hiar ka jing long mensim kala de ka por ko mo izaya ong kita ki ba ap khmi lanti ho try kin pen mai bor kala dei ka por bangin ai ka por ka ba krpang ka jongi ban song hi kijat jong try ban ap khmi lanti no try ba un pen mai bor biang yangi ban lai akhmat jong blai ban yet iladi nang no ka hap ka ka bor jong blai nang no ka kenria ka ka bor ka jong blai ki e ki jingle ki e ki jinglong ki banganga le ba ka bor ka jong blai ka kenria no nanga kala dei ka por bangin kala ka bomon ban penret iladi akhmat jong blai khnang ba ka bor ka jong blai kan wan biang ha ka jing em jongi namar nginom ya klem ka bor ka jong blai nginom sakri klem ka bor jong blai henry ngin sakri ringkat ber ka jing pensle ringkat ba ka bor ka jong men sim khoi de hangta ka jing sakri ka jongi nang ne sakman kan sedang ban sei so biang chei sien toblin kur khui feeling ba ka jing kai leng ba ka jing slok leng ba ka jing pen kan ma ka tien ka jong blai ba ka ba kongsan tam ka de ka bor haka nuga nuga jingle ban penon burom yu blai ka ban ningkong ngidon kam ya ka bor ka jung blai batungin yet iladi ba hato ka bor ka jung blai ka don em hapo jungi batungin penne ya ka bor ka jung blai to blin kur khui feeling men ka jing snap jung fi ka tin ka jung blai nam ta ka burom jung u amen amen